Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi ïohsngew na ki jingpule mynta ka sngi ïa ka jinghikai kumno ngi lah ban pynkhreh ïa lade ban pdiang ïa U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ïohsngew na ka jingjia ha ka kitab Genesis kaba kren shaphang ka jingïakynduh jong u Abraham ïa U Blei bad katkum ka jingthoh bakhuid bad ka jingbatai ïa ki jingthoh bakhuid jong ki restart ki ong ba kita lai ngut ki person ba wan jngoh ïa u Abraham ka long ka dak ka shin jong ka Trinity bakhuid. Bad u Abraham u la pynkhreh pynkhrum na ka bynta jong ki. U la pdiang sngewbha ïa ki. U la ïeit ïa ki. U la shakri ïa ki. Haba u Abraham u la pynlut ïa ka por ban don lang bad ki ryngkat bad ka jingtrei kaei kaba la jia ha ka jingim jong u ha kata ka ïing ka sem. Lehse ngi lah ban shim nuksa na ka bynta jong ngi iwei pa iwei ïa ka rukom u Abraham u la pdiang burom ïa U Blei ha ka jingim. Um shym la artatien khyndiat ruh ban leh burom ïa ki. Haba u la leh burom ïa U Blei, haba u ïeit ïa U Blei, U Blei u la pynphai sha u da ka jingkyrkhu kaba um ju poi pyrkhat ha ka jingim. Bun sien ko hynmen ko para, ngi ruh ngi long bun kam palat, ka gospel ruh ka hikai ïa ngi shaphang ka jingma jong ka jingbun kam. Kaba ïadei bad ka jingmane ïa U Blei, kaba ïadei bad ka jingshakri ïa U Blei, ngi donkam ban lap por, ngi hap ban lap por, bun ki briew kim ju lap por na ka bynta U Blei. Hynrei ki ju ki briew ki ong kim lap por ïa U Blei, ki lap por ruh na ka bynta baroh ki tamasa jong ka pyrthei. Ki lap por ha ka miet, ki lap por ha ka sngi. Lait noh ïa ka jinglap por na ka bynta U Blei. Bad hangne ngi ïohi ka Maria ka la lap por, ka Martha ka la lap por ban pdiang ïa U Jisu, hynrei namar ka jingbun kam, kam shym la don por ban shong ha ryngkat bad U Jisu ban sngap ïa u. Hynrei u Abraham pat u la lap por ban shakri ïa U Blei, ha kajuh ka por u la lap por ban shong ryngkat bad U Blei ban shahshkor ïa ki, ban ïakren bad ki, bad ïa ka jingmih jong kata ka jingïakren bad ka jingshakri ka long U Blei u la ong, pynsaïoh u khun, ka Sara kan bun khun. Lehse don bun ki bynta ha ka jingim jong ngi, ngi kylla long ba lyngkhi. Bun ki bynta jong ki ïing ki sem jong ngi, ngi long ki ba lyngkhi. Ngi sah ba lyngkhi. Kaei ka daw? Lehse ngim pat lap por ryngkat bad U Blei. Lehse don bun ki longkmie longkpa ki trei shitom naduh mynstep haduh janmiet. Hynrei katto katwa ki ong kim dap ei ei. Don bun ki ïing ki sem kim dap. Don bun ki ïing ki sem bym biang. Don bun ki ïing ki sem bym don jingsuk. Ïa ki ïing ki sem bym lap por na ka bynta U Blei, ki lap bun ki jingeh. Ki bym lap por ïa U Blei, kin lap bun ki jingeh. Ki jingeh, ki jingpang, ki jingshitom, ym dei ngam ba ong kiba lap por U Blei ruh kin sa ïoh jingpang, kin sa ïoh jingshitom, ngi ïohsngew na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Kolose, ïa kaba duna ha ka jingshah shitom jong u Jisu nga pdiang, ka don ruh ïa ka bynta jong ka jingpang. Ym dei ba nga ong lada phi la por, lada phi shong ryngkat bad U Blei, phi duwai barabor, phin ym ïoh jingpang, phin sa ïoh jingpang. Hynrei haba phi la por bad U Blei, U Blei un shimti pura ïa baroh ka jinglarain, ka jingeh, ka jinglong balynki, ïa ki daw bym seisoh, ïa ki jingïakulmar, ïa ki jingeh baroh. Tang kiba la por. Ïa ki bym la por ïa U Blei, ki la por na ka bynta jong no, ngi dei ban kylli. Ngi ha ka jingim jong ngi, ngi lap kam bun por na ka bynta jong no? Ngi pynlut ïa ka por jong ngi na ka bynta jong no? Lehse pynjubab ïa nga, hooid, na ka bynta ban pynbiang, na ka bynta ban pyndap ïa ki ïing ka sem, nga trei, nga shitom. Hooid, baroh ma ngi ngi don ki kamram ban pyndep kaba U Blei hi u la buh halor jong ngi. Ha ka jinglong lyngkhupa, phi dei ban pyndep ïa ka kamram jong phi, ban trei, ban ktah, ban pynbiang ïa ki ïing ka sem. Kum ka longkmie, phi don ki kamram ban bsa ïa ki khun, ban pynheh pynsan ïa ki khun, ban pynbiang ïa ka jingdonkam jong ki ïing ka sem. Phi kum ki khun ruh phi don ki kamram ban pyndep kaba U Blei hi u la buh ha khmat jong phi. Hynrei ka jingkylli ka long, hapdeng ba bun ki kamram kaba ngi pyndep, hato ngi long ki khun, ngi lah ne em ban lap por na ka bynta U Blei? Mynta ngi ïohsngew ruh na ka gospel, ka Maria ka la pdiang burom ïa U Jisu, hooid ka don ka jingïeit ïa U Jisu, ka la burom ïa U Jisu, ban pdiang burom ïa U Jisu nga ngeit skhem ba ka la mih na ïing, lehse ka la mih na ïing bad ka la ïalam ïa U Jisu sha ïing, lehse ka la pynshong ruh ïa U Jisu ha ka shuki ne ha kano kano ka jaka, ha kano kano ka jaka ba ki biang ban pynshong ïa U Jisu. Lehse ka la ai um ïa U Jisu, ne ka la ai bam ei ei shuwa ba kan shet ïa ka jingbam kaba kham bha na ka bynta U Jisu, ka la leh bun kiei kiei baroh. U Jisu um shym la kyntait ïa kata ka bynta. Bun na pdeng jong ngi ruh ki long kiba trei, nga tip. Ngi trei, ngi shakri ïa ka balang, ngi shet jingshet. Don haba don kano kano ka jingïaseng ne ka jingïalam paidbah, don bun ki briew ki kloi ban trei shitom, ban pynbiang ïa ka jingdonkam, haba don ka jingkhawai, haba ki ïa briew, ki leit ïarap, ki kloi. Kaba shibun kata ka mynsiem ban ïarap. Ngi dei ban long ruh kiba ïarap. Ngi dei ban long ruh kiba shakri ïa U Blei, shakri ïa u paid jong U Blei. Hynrei U Jisu pat u la buh ha khmat jong ngi kawei ka jingkylli lehse lyngba kane ka jingjia jong ka Martha bad Maria. Hato phi lap por ne em? Hato phi jied ïa kaba bha tam ne em na ka bynta U Jisu ruh? Lehse bun ki briew kiba trei shitom kim ju lap por. Na kata ka daw ka Maria ka la khuslai. Haba ngi jngai na U Jisu, haba ngim lap por na ka bynta U Jisu, haba ngim lap por ban mane ïa U Jisu, haba ngim lap por ban shong ryngkat bad U Jisu, kaei kaban sa jia hapoh jong ngi? Kumba jia ïa ka Martha, ka la khuslai, ka la kyrdan kjat, ka la kñium, ka la kynnoh ïa ka Maria, peit, ka la ïehnoh ïa nga marwei ban trei, phah noh ïa ka ban trei bad nga, nga thait. Ka jingthait kan kem ïa ki. Ka jingthait kan sdang ban treikam hapoh ka jingim jong ki. Bun ki briew kiba bun kam palat, ki shait ong, ngi sngewthait, ngi sngewtlot, balei ngim tip. Martha ruh ka la ong, nga sngewthait, nga sngewngiah, nga khuslai, namar nga trei marwei. Hangne, haba ka ong nga trei marwei, kaei kaba kam pat sngewthuh, namar kam shym la ïalam ïa U Jisu sha ka jingim jong ka. Ka la ïehnoh ïa U Jisu bad ka Maria. Ka la ïehnoh ïa U Jisu bad ka Maria, lehse ha ka kamra shongkai ne ha ïing mane. Nangta ka la leit sha ka jingtrei jong ka. Ki briew kiba ïehnoh ïa U Jisu, Marwei, nangta ki ïaid marwei ha ka jingbun kam, kin sngew kumno? Kin khuslai. Kin sngew tai. Kin sngew ngiah. Kin sdang ban bishni ïa kiwei. Mynta kaei ka jingpan jong ka Martha? Phai ïa ka Maria sha nga. Ka Martha ka kwah ban pynduh ïa ka jingkyrkhu kaba ka Maria ka dang ïoh pdiang. U Jisu u ong kumno? Haba ka Martha ka la ong ïa u Jisu, phah noh ïa ka Maria sha nga, ha kajuh ka jinglong kaba don ma nga mynta. Kaei ka jinglong ka Martha ka don? Jingbun kam, jingkhuslai, jingdom, jingsngew ngiah, jingsngew jynjar, jingsngew marwei. U Jisu u ong, ngan ym phah ïa ka sha phi, namar ka myntoi aïu ka wan sha phi, ba ma ka ruh kan bit ïa ka jingkhuslai. Mynta katba ka Maria ka shong ha kjat jong u Jisu, kaei kaba ka ïohmad? Ka la klet lut jingkhuslai jingim. Ka la dap da ka jingsuk. Bad u Jisu u ong, kaba ngi pule, ïa kaba yn ym shim noh na ka, namar ka Maria ka la jied ïa kaba bha tam. Bad u Jisu u ong, phin ym lah ban shim ïa ka na kata kaba bha. Phin ym lah ban weng noh, phin ym lah ban rah noh ïa ka na ka syndah jong nga, na ka jingdon jong nga. Bun ki briew ki pyrshang ban rah ïa ki briew na ka mat U Blei. Duna ba ki briew ki ïehnoh ïa ki briew sha ka syndah jong u Jisu. Duna ba ki briew ki rah ïa ki khun jong ngi ruh sha ka syndah jong u Jisu. Don bun ki bynta kaba ngi lah ban puson halor kane ka gospel. Don ki mei ki pa ki rah ïa ki khun na ka mat u Jisu, ha ka jaka ban phai ïa ki sha u Jisu. Ka Martha ruh ka ïaleh shitom ban rah ïa ka Maria na u Jisu. Katno ngut na pdeng jong ngi ki kloi ban rah ïa ki khun, rah ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi sha u Jisu? Ne hato ngi long ki khun kiba kwah ban weng noh, ban weng noh, ba kwah ban khanglad noh ïa kiwei ban poi sha u Jisu? Hato ngi kwah ban pynduh lad ïa kiwei ban ïohmad ïa u Jisu ha ka jingim jong ki? Don bun ki khun kiba leh ïa kane. Lehse don kiba para nongdih buaid. Lehse kiba ngop ha kino kino ki jingawria jong kane ka pyrthei. Lehse don ki para samla kiba pynjngai noh ïa ki samla, ïa ki hynmen ki para jong ngi na u Jisu. Ki rah noh ïa ki na ka mat u Jisu. Ki weng noh ïa baroh ki jingsngewbha ha ka syndah jong u Jisu. Don bun ki longkpa kiba pynshoi ïa ki para longkpa ban leh ïa ki kam sniew, ki rah ïa ki na ka mat u Jisu. Lehse lah ban don ki longkmie kiba para longkmie, lehse ki pynshoi ïa kiwei ba kin ïehnoh ïa u Jisu. Lehse don ruh ki khynnah ha kane ka dur. Lehse don kiba kam rangbah ki pynshoi ïa ki khynnah khyllung baroh na ka ban ïohmad u Jisu. Lada ngi peit, lada ngi ïohsngew ïa ki khubor kylleng kylleng, ngi ïohsngew ki briew na ka bynta ka jingmyntoi shimet ki khaïi drug mynta, khaïi drug. Ha Meghalaya ruh, ha Khasi Hills ruh, don bun ki jaka ki briew ki khaïi drug. Bad ki pynngeit bieit ïa ki khynnah skul. Bad lyngba ki khynnah skul ki pynshoi ïa bun ngut ki khynnah ba lui lui ba ki mad drug, shisien ba ki mad drug ki la long ki mraw jong kata, bad ki la kyrni drug, bad suki pa suki ki ïap. Ngi ïohsngew shaphang ka jingïap jong kiba kyrni drug. Man ka sngi ngi ïohsngew khubor, don ruh kiba wan duwai hangne ha Mawklam namar ka jingsngewsih palat. Ko hynmen ko para, Na ka bynta ka jingmyntoi shipor arpor kum ka Martha. Ka Martha ka donkam aïu mynta? Ha kano ka dur ka Martha ka pan jingïarap lyngba ka Maria? Kan wan ïarap ïa nga ban shet, ban kling tiar, ban pynkhuid ïing, ban pynkhreh bam na ka bynta U Jisu. Te bun ki briew ki khaïi drug, don bun ki nongkhaïi drug ha ka jylla jong ngi mynta. Balei ki leh, ki ong na ka bynta ka jah, na ka bynta ka kiew jah jong ki ïing ka sem, na ka bynta ban bam, na ka bynta ban sah ïa ki ïing ka sem, ngi khaïi drug. Kumjuh ruh kiba khaïi kiad, khaïi kino kino ki kam sniew. Kaei kaba ha kano ka dur ki pynsan ïa lade, hooid, ban kyrshan ïa ki ïing ka sem ngi leh ïa kane. Bad kaei ka jingma, bun ki khun ba lui lui jong ngi ki jot. Bun ki khynnah jong ngi ki jot, ki jot kumno, ki duh ïa ka pule ka puthi, bad suki pa suki ki ïap namar ka drug ka bam troin ïa ka met, ïa ka thied, ïa ka jabieng jong ki. Kane ka long kawei ka jingma kaba ngi don mynta. Don bun ki Martha kiba kwah ban weng noh ïa ngi na ka mat U Jisu, na ka jinglong babha, na ka jinglong khuid. Kawei ka bynta ki shakri ïa ka balang. Lehse ki don kum kine ki briew kiba khaïi drug, khaïi kiad, lehse ki ai bun mynsiem ïa ka balang. Na kata ka pisa ki la ïoh, na kata ka pisa bymhok kaba ki la ïoh, lehse ki ïarap ïa ka balang ban teh ïa ka balang, teh ïing mane. Haba don kat kano kano ka jingïaseng, lehse ki ai bun mynsiem. Hynrei nga kwah ban ong, kum kita ki jingïarap kam poida ïa ïa ha ka mat U Blei. Namar kum kita ki pisa ki long ka pisa jong ka snam. Namar ha kaba pynjot, ha kaba pynïap, ha kaba pynsniew ïa kiwei, lada phi ïoh ïa ka pisa ka myntoi aïu ko hynmen ko para, kum kita ki pisa ka la bit snam lypa. Ngi donkam ban puson jylliew. Khamtam eh kaba ïadei bad kane ka jingkhaïi drug, bad ki khun jong ngi ki ngop ha kum kine ki jingsniew, lehse ngi la jngai palat na U Jisu. Lehse ngim pat la por kumba nga ong ban shong bad U Jisu. Lehse ngim la por ban mane ïa U Jisu ha ka Ïukharist bakhuid. Lehse ngim la por ban duwai baroh shi ïing shi sem. Lada ngi peit mynta, bun ki ïing ka sem ki don ha ka jinglynga mynsiem. Ki mei ki pa ruh kim biang ka por, kim la por ban don lang bad ki khun ha ïing ka sem por miet. Don bun ki ïing ka sem kim tip shuh ïa ki khun jong ki ki leit shaei, ki wan, ki don bad no. Balei ki slem ban wan sha ïing? Ym don ki mei ki pa, ki wad ïa ki daw. Don bun ki mei ki pa kim don por ruh ban peit ïa la ki jong ki khun. Namar ki bun kam palat. Bun ki longkpa ki bun kam palat sawdong jong ka bilor kiad, te ki klet ïa la ki khun. Kane baroh ka long ka jingma kaba ap tap ïa ngi ban pynjot ïa ka jaitbynriew. U Jisu u ong, phi dei ban jied ïa kaba bha tam. Phi dei ban kyntait ïa kaba sniew na ka jingim jong phi. U Abraham u la jied ïa kaba bha tam, ka ïing ka sem jong u ka la seisoh. Hooid, na ka jinglong ba lyngkhi, ki la kylla long ki ïing ka sem ba seisoh. Bad na ka tynnat jong u la mih ïa ki khun ki ksiew ba long ka burom jong U Blei. Ko hynmen ko para, ngi hap ban nang husiar bha. Ngi don sawdong jong ngi bun ki jingma. Ban lait na kane ka jingma, ngi dei ban don ka jinglong kum ka Maria. Haba ngi don jingeh ha ki ïing ka sem, shong ha khmat U Jisu baroh shi ïing shi sem. Wat lada phim leh baroh ki kam kaba ba dei ban pyndep, lada phi lah ban leh ïa kane ka kam kaba U Jisu u la ong ka long babha, ka ïing ka sem jong phi kan seisoh. Ïa ki khun jong phi kin poi sha ka jingïada jong ki angel. Lym kumta, bun ki khun jong ngi kin jot man ka sngi, man ka khyllipmat. Namar u bymman, u ksuid, u dang ap tap ban pynjot ïa ngi. To ngin long ki khun kiba kloi ban shong ha ki kjat jong u Jisu. Haba phi lap ïa ka jingeh ha ka ïing ka sem, haba phi don ki jingkhuslai, haba phi don ki jingsngewsih, aiti ïa kita baroh, khnang ba ki jaitbynriew jong ngi kin ïoh jingïada lyngba ka bor jong ki khun kiba mane ïa u Jisu, mane shisha ïa u Jisu, wad shisha ïa u Jisu ha ka jingim jong ki. Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingïeit ka jong me, na ka bynta ka jingaiei lyngba kane ka ktien jong me. Ïada ïa ngi, sumar ïa ngi, ïalam lynti ïa ngi na ka jingma, na ka jingsir kaba ap tap ïa ngi. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom.